Te sa shisien hangne ngan batai, don kiba kylli kaei ka Tyrus bad balei ngi join ïa kane ka Tyrus. Te ngan batai ïa phi khyndiat shaphang kane khnang ba phin lah ban batai ïa ki paralok jong phi. Te kaba nyngkong hi ka Tyrus ka dei ka company kaba na Russia kaba sdang naduh 2016. Te mynta 2021 ka la don 5 snem ei. Te ha India ka dang ka kumno ong dang shu sdang tang shi snem mynta. Te ha kine ki snem te long kumta dang mar ka dang sdang thymmai te long dang shitom ki briew ban sngewthuh ïa ka, ka long shi snem mynta ka long mynta ka la sdang ban kiew namar ki briew ki la sdang ban sngewthuh ïa ka. Te ka kyrteng founder jong kane ka Tyrus u dei une u Denis Teterin bad co-founder u Andrei Zaitsev. Te kane ka Tyrus ka dei fully legal, fully legal, ki don ki kot ki sla, baroh ki documents na Russia phi lah ban ïoh na ka website jong ka. Te lada don kiba ym lah ban ngeit ba ka long legal ne ym legal. Te kawei kaba nga ong ïa phi ba nga ruh nga la shong meeting lang bad ine i co-founder, i ai meeting live ka liang pyrthei. Te ta ka daw nga ruh nga sdang ban promote ïa ka. Te nalor kata ruh shuh shuh phi lah ban ïoh ïa ka website, ïa kane ka Tyrus official website. Phi lah ban ïohi ïa ine i founder, ïa kine baroh, ïa ki briew na kylleng ki ri, na South Africa, napoh kylleng kylleng, ba ki join napoh India, ba ki join ïa kane ka Tyrus. Te kata hi nga lah ban ong ïa phi ba ka dei ka long legal bad mynta nga ruh mynshuwa por ba nga join ngam kwah re ban promote, ïoh lehse kam dei ka, ïoh lehse ka dei ka scam. Hynrei mynta nga sngewthuh ynda la dep shong meeting bad ine i founder, te nga sngewthuh ba ka biang. Te wat la katta ruh nga kwah ban ong ïa phi ba shi kyntien ar kyntien, lada phi, ka pisa ka dei ka jong phi, ha kano kano company, kino kino ba kwah ban join ïa ka Tyrus, phim dei ban join da kaba ki briew ki force ïa phi ban join, ki daw upline jong phi. Hynrei ka shong ha ka mon jong phi, lada phi kwah ban trei shitom, phi kwah ban sngewthuh shaphang kane ka Tyrus, sngewbha sa peit ki video jong nga ruh, ki don kiba nga batai da Khasi bad Phareng. Te phi lah ban batai, phi lah ban peit ïa ka video khnang ba phin suk. Te kata hi, te nalor nata kane khyndiat shaphang kane ka company. Te namar lada ngi kheiñ kum kiwei ki company, don kine ki founder jong kine company, ki company thok. Tang ban mih pyrthei ïa lade pyni ki khmat ïa jong ki ruh kim nud re namar kim nud ban kam ïa, shim ïa kata ka responsibility ba ki dei ma ki ba pynmih ïa kane ka company. Te balei nga lah ban shaniah ruh ïa kane ka Tyrus namar ba ki founder jong ngi ki phi ïohi beit sha ki video, kumne ruh nga la send ha ka group ki video shaphang founder ba pyni ïa ka real estate, ïa ka ïing kaba ki la tei shapoh Russia long na bynta kane ka Tyrus. Te ngi ruh ki, ïa kiba la join, kiba trei shitom ngin sa ïoh ïa ka real estate. Te kata kawei kaba sngewtynnat sha ïa kane ka Tyrus. Te ngin ïa trei shitom katba lah, kiba kwah hi ban trei shitom. Te kaba join ruh ka dei kaba rit. Te ngin sa peit kumno phi lah ban invite ïa ki paralok lyngba kane ka video. Phin sngewthuh. Tang kane ka jingbatai ka long kam don eh ka jingbatai ka Tyrus, ka long ba suk bha. Lada phi invite paralok ban join bad ki suki suki phin sa sngewthuh ïa kata kawei nga lah ban ong ïa phi. Te kaba ar pat de balei phi join ïa kane ka Tyrus. Kaba nyngkong ka daw ka dei ba ngin kamai pisa hi, kata kawei. Kaba ar pat de, kaba ar pat de haduh katno ngi lah ban kamai na kane ka Tyrus. Te nga la don ki video da ka Phareng bad Khasi ba phi lah ban share sha ki downline jong phi ruh kata ruh. Te ngan pyni ïa phi ha kano ka rukom ban kamai kane ka Tyrus, nga la don ki video bad kaei ka lad ban kamai na kane ka Tyrus ngan pyni ïa phi hangne. Khnang ba phin batai ki paralok jong phi. Te ka nyngkong ka Tyrus ka long ka don, long kano kano ka company kaba mih, kaba ngi lah ban join, ngi hap ban tip ïa kaei ka kam ba ka trei, kaei ka kam ba ka leh, khnang ba ngin lah ban sngewthuh. Te ba nyngkong hi hangne ka long ka la baroh la kynthup lang ha kane baroh kane ka company's activity, ka mut ka jingtrei ki jingktah jong ka kum kaei. Te ka don bad ka dei ruh ka ways of income na ka bynta jong ngi. Te hangne baroh nga ong ïa phi, nga ruh ngam pat lah ban batai ïa phi nadong shadong, hynrei ngan sngewthuh phi lah ban wad information hi shaphang kine ki real estate in Turkey, Moscow, partner, ka mynta ha Dubai ruh don ka real estate shaphang ki building ei kumto kumne. Te ïa katu ruh nga lah ban tip shuh shuh ïa kane, phi lah ban type real estate napoh YouTube, phi lah ban ïoh ki jingbatai. Te lada phi kwah sa ong ïa ki upline jong phi ruh, ki ruh kin sa pan na nga kum kiwei ki video nga lah ban share ïa phi ban tip shaphang kane ka real estate, kumno ki batai shaphang kane ka real estate. Nangta kane ka partner marketing ruh kin sa batai ïa ngi, okay. Te nangta ba ngin sa tip suki suki decentralized exchange, multi currency exchange, kine te ki suki multi currency exchange long lah ban exchange pisa na ka Indian rupees ka dollar ne kumta ter ter. Okay, na ka liang te kine ruh ki sa don ïa kane ka, ki sa don kane ka apps jong kane ka Tyrus, ngin sa lah ban leh kumta. Kane ka Paystar ka la don lypa. Te nangta Stellar program, real estate, nangta microfinance, ka real estate investment, ngi lah ban invest. Kane multi currency kumba ong ïa phi mynta lyngba ka Perfect Money ruh ngi lah ban ïa suki suki. Te investment in the IT sector, health products, kane ka health products long kum ki tiar ki tar, kumba don ha Vestige, Magnesa bad kiwei kiwei. Kane ruh ka don hynrei ka don tang ki health products. Long te lehse kin sa lah ban pynmih shibun. Te hangne ha India te kam pat ban re, da ki namar ki hap ban pynmih, ïoh ki legal documents ban wanrah ki tiar ki tar lehse. Te hynrei sha Russia te ka la ïaid bha hi. To nangta blockchain lottery, blockchain casino, kine ki dei ki game, kynja gaming platform suda kine tharai. Casino tharai nga shu ïohi ki lehkai kumno. Nangta educational platform ka VK Lab Service, kane ka Winster Token, Messenger, phi lah ban thied ki share. Te kine suki suki ngin sa sngewthuh. Dei ban batai phi baroh kine ngim lah ban ïoh hynrei kata hi, phin sngewthuh balei phi join ïa kane ka Tyrus bad kaei ka trei ka ktah, kaei ka jingtrei jong kane ka Tyrus bad kumno ngi lah ban kamai, ka dei kane ka lad kaba ngi lah ban kamai na kane. Te haduh katno ngi lah ban kamai kata kawei. Kata phi lah ban kylli haduh katno ngi lah ban kamai na ka Tyrus. Nyngkong ban kamai na ka Tyrus ka long kaba suk bha mynta, kaba ngi dei ban kamai ka long da kaba ngi join. Te khlem join ngim lah ban kamai, te nyngkong ngi hap ban join ka don saw tylli ki rank kaba kane ka khot, ka rank kaba easy, medium, hard and grand, kane easy, medium, hard and grand. Te baroh ngi hap ban join na ka easy kumba phi ïohi ine, ka easy ka dei kaba entry fee ka dei 10 dollar ka mut 900. Te ha ka Tyrus la buh fix 90 tyngka 1 dollar te 900. Te mar shu dep join ïa kane ka easy, ïa phin ïoh ka wellness bonus ruh kaba 10 dollar ka mut phin loss re. Kumba phi thied tiar hi na kiwei company kum ki Vestige, phi thied, phi pynlut 1000 mynta phi ïoh da ka tiar ka 1000. Te kane ka Tyrus ruh te ngin sa ngi ïoh kane ka wellness bonus, kito ba la dep join phi ïoh ka wellness bonus 10 dollar phi ïoh. Te ïa kane ka wellness bonus ngin long, phin sa ïoh ban thied tiar da kane, ngin sa pyndonkam ïa kane. Te baroh ngi hap ban join lyngba kane ka easy. Okay, na ka easy te ki medium ki ngi lah ban upgrade tang lyngba ka pisa ba ngi kamai, ngi lah trei shitom nangne. Te haduh katno ngi lah ban kamai nga kwah ban pyni ïa phi. Okay, nyngkong peit hangne ngi lah ban kamai. Ngi lah ban kamai tang lyngba kane ka easy, kane ka dei ka namar ha kane ka chi, ha kane ki rank, shuwa ban poi sha kane. Sorry. Te ha kane ka rank, ha kane ka easy, okay, ka easy, medium, hard baroh kine ki don beit 10 10 tylli ki circle. Ha ka easy don 10 tylli, ka medium 10 tylli ki circle ba ngi hap ban trei. Te kane nga lah batai ha kiwei ki video ka Khasi presentation, phi lah ban peit ïa kato. Khnang ban ym slem kane ka video. Te ngan shu shim noh tang khyndiat mo. Hangne ba phi ïohi haduh katno ngi lah ban kamai na ka Tyrus. Tang na kane ka rank easy phi lah ban kamai haduh 53 lak 28 hajar. Te kane ka medium, na ka medium lada phi complete haduh 10, pynlut ïa kata ka 10 tylli ki circle phi lah ban kamai 2 klur 66 lak 40 hajar. Nangta pat 5 klur 32 lak 8 hajar. Nangta pat dei kane ka hard grand. Na kane ka grand, na kane ka grand phi lah complete phi lah ban haduh 53 klur. Te ki shitom ban ïoh haduh 53 klur ki company ba phi lah ban join tang na kaba join da ka 10 dollar ne 900, shitom ba phin ïoh ki company. Te kata kawei kaba balei phi hap join ïa kane ka Tyrus ban ïa kiwei ki company. Te kata ka dei one time 900 te kaba phi trei phi lah ka automatically la upgrade ka system. Te nalor nangta ruh ngi ïoh ruh ïa kane kum kine ki ynda phi lah poi ha ki kumba ong phi 10 tylli ki circle lane ki ring mo. Te ha ka ring kaba hynriew lane ka circle kaba hynriew ha kane medium phi lah ban kamai, phin ïoh ïa kane gold diamond, phi long silver director. Ha ka eight ring phi ïoh Apple laptop, kane ka kali 10 ring. Okay. Ïa ka ring ka 10. Da phi poi leh ha kane ka grand phin ïoh ha ka circle fourth ring lane ka circle kaba saw. Phi ïoh ïa kane ka travel 10 sngi arphew na ka bynta arngut ki paralok jong phi. Phi bad ki paralok jong phi arngut, nangta pat dei six ring phin ïoh ka car Mercedes. 8 ring phin ïoh ïa ka apartment kaba sha ïew. Bad ka 10 ring jong ka grant phin ïoh ïa ka ïing syndon shapoh Turkey. Lane shapoh Dubai, shapoh ïew. Te kata kawei ka Tirus kaba ka lah ban leh ïa ngi. Ong ka lah, ong ka eh, ka lah ban eh ïa ngi ban poi shaduh state hynrei lada ngi trei beit shitom suki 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 te ngim tip ïoh lehse ngi wei wei na pdeng jong phi ngi lah ban poi mo. Phi bas ngi lah ban poi shaduh kane ka dang. Te kata hi, te kane ka dei ka rang kaba nyngkong, ha ka rang kaba tu phi ïoh ïa 100 dollar da pisa. Kata ka 8 ring phi ïoh da ka Apple iPhone. Te nangta pat de ka 10 ring phin ïoh da ka World Tour shiwei. Okay, safari. Te kata. Te kane hi balei ngi join ïa kane ka Tirus, phi ïohi ka jingkamai ruh tang 900 ngi lah ban kamai bha. Nangta pat de bad ka jingkamai ym dei kam kut tang hangne ka jingkamai, ka don ruh kiwei kiwei ki lad jingkamai nangne. Kane ka dei ba batai phi lei ka dei tang kawei na ka jing ïoh. Hynrei la phi invest kum ban ong noh ha, la phi invest ha ka real estate, kane ka messenger, ki health products nangne phi lah ban kamai, nangta ma kane ka decentralized exchange, multi currency, stellar program, sa kine lei te ngi lah ban kamai shibun bha na kane ka Tirus. Ta ka daw ka Tirus ka dei ka trillion dollar company kaba deal ïa ki ba heh bha, tang re suki suki long kumta ka company bad mynta ka long ngi lah ban ong ba ka kham duna, hynrei mynta phin ïohi ba kan sa heh bha. Peit kine ki tiar ki tar jong ka Tirus, kine ki health wellness products. Long kumta mo ki briew ki la ïa rai bha ïa kane mynta shapoh Russia, sha ki lyngkri South Africa ruh la bun kiba ïoh award na ki ïew. Na ki ïew namar wat u president ruh, u founder jong kane la leit sha South Africa ban batai ïa ka plan shatei. Te kata hi ngi don ki video. Te kata hi khyndiat shaphang kane ka Tirus, lada phi kumno ban batai ïa ki paralok. Te lada phi sngewthuh ïa kane, te kumno ban trei ïa kane. Long kam eh re kam ban trei, lada nga batai phi ka dei tang 5 second, 10 minit ei, 5 minit ei, lada phi sngewthuh. Kumno ong phi join ha kane ka circle kaba, ha kane ka rank kaba nyngkong ka easy. Shu mutdur mynta ngan ai phi tang khyndiat ban sngewthuh ïa kane. Shu mut mynta phi la dep register ïa kane ka Tirus, phi join kaba ha kane ka easy kaba 10 dollar. Te ha kane ka 10 dollar kumba, ha kane ka easy kumba nga ong ïa phi mynne, ka don 10 tylli kine ki circle. Te ha kine ki 10 tylli ki, na kine ki 10 tylli ki circle mar shen dep join, phin don ha ka circle kaba nyngkong hangne. Te kane ka circle kaba nyngkong kan pyni kumne. Kan pyni kumne. Te lada phi join, phi dep activate phi don hapdeng, lada phi ïoh paralok i downline A, te na phin ïoh, lada i ïoh downline wei, te ine i C ka la long hapoh jong phi ruh bad hapoh jong i ruh. Te lada phi ïoh i downline B, te ine i B lada ïoh downline i D, te i D in ka la long ha ka fourth position jong phi lane ha kane ka circle jong phi. Te ine i D ruh in ka la long downline jong i B kumto. Te long kumta beit ka system. Te ka mut phi la complete ïa kane ka ring 1, phi la ïaid sha ka, sorry, ka circle 1, circle 1 lane ka ring 1, te phi ïaid sha ka ring 2. Te ha ka ring 2 ruh kumne hi kan sa kan play saw tylli ki position hangne wei, hangne wei R A B C D kumto, play biang kumjuh. Te kumno ban pyndap ïa kine, lada une u A, mut une u A, une u A ba don hangne, lada u ïoh saw ngut te un wan biang ha kane ka first position jong phi, ha ka ring 2 jong phi. Ine i B ruh kumta lada dap saw ngut in wan ha kane ka second position, i C ruh ynda la dap saw ngut in wan ha kane ka ring 2 jong phi. Ine ruh D kumto, te phi la complete ring 2 phi kamai 90 dollar ka mut. 8200. 8100 mo, 8100. Te nangne 8100 te ka mut phin ïoh withdraw 2700, te kaba tam phi kin kan automatically ka system kan upgrade ïa phi sha ka ring kaba lai, ring kaba lai bad ka reinvest ïa phi kumta. Te ka ïaid beit kumta ïa kata te phin sa sngewthuh la phi peit ïa katu video ba nga batai. Te kata hi simple ka long, ka long ha kata ka rukom ngin trei ïa kane ka Tirus. Te ba phin lah shuh shuh kham bha ban sngewthuh, sngewbha peit katu ka video jong nga. Te ki upline ruh sngewbha send ïa ki downline jong phi ïa kane ka video mynnyngkong lada ki kwah ban sngewthuh khyndiat shaphang kane ka Tirus. Te kam don ei ei re, ïa kiwei pat ki jingbatai te ngim lah ban batai phi complete hangne. Hynrei phi sngewthuh ïa kane khyndiat ïa kane. Te phi peit ïa katu video kumno ban trei tang kata hi phi lah ban sngewthuh ïa kane ka Tirus. Te khublei shibun.